Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka National Assembly jong ka France Khasi nengkong kalai jingkyrshan ya jing terwaban perking ya khynnah hapoh khatsan Snem kerta na rensan social media berkani kalong hadin baka jingdan jong kita kijat rensan hakini kisni kelawan Khublei Shibun ki jing alam bakla bajing hikai sni kham tam ki khynnah ki badang sedang ki berki bempat la ban sngotu ya la ka jong ka bo ber ka buny namar loong badan Shibun ki khynnah ki bala syak ta hakal yang ka bor perkhat berki bala syak pentut bat syak pentami no hak jing alam bakla berki jing pen bernya jong kita rensan paidbah hakini kisni kumta laong baka ni ka andro dan ni ka bil ka terwa ban khang ki khynnah hapoh khatsan Snem kerta na rensan paidbah berki jing trekam jong kita ki jat rensan ki bakham he bat ka pen pauru ya ka jing sokhia ka bala nangcur halau ka jing ta jong rensan social media ya ka jing long jing man baka jing im jong ki khynnah arit ki nongthaw an ki la ai jingkyrshan da shispa khan riu persya ya ki arpulai ngut ki bam trek ban ai jingkyrshan ya katika andro ka bala wanra hapoh ki ying dorbar thaw an mentapat ka wei ka andro kan ya syaka sene hashwa banji dia ka jing thep vun ka bakhat do ha ka ying dorbar ka bakham hapoh u presiden jang ka France u Emmanuel Macron ula kadau shakiran san social media kum ka wei na kidaw ban kenno bakilong kum ki kam thombot persya ki khynnah samla kum taru ulakan tui ka France bahkan bot dia ka jing lam denti jang ki wei pat kiri kum ka Australia ka bala sedang pentrekam nengkong ya kum kan ni ka jaj anya ka perthei ban khang persya la ni ban perking ya ki khynnah ki hapoh ka khan riu Snem kerta na ki te kiran san social media bahkan thop ya ka Facebook Snapchat TikTok bat YouTube na do ubanai no pra